nga ai khu blei ye je pi wei puwe ka kerteng ka bathiang tam Jisu Kris belong nong pen em jongi namar bangi don haka ayom jong ka jing rakhe ya ka jing wanong priu ka jong Jisu nga kwa ban pule na ka kitab ka jong Isaya ka nong ban nyeu dukhat bakhat sao ka pong namar kata utrahi un ai ka dak ye pi hakmi ka thei soti kan pun khon kan kharu ye khon on khotru ye ka kerteng jong u Immanuel hadien nyos pa snem kajing ya thu rupa do Isaya ngi bala pendep ya ka haka testament batmai ngi ba ka theisoti ka kha yo khon bat lakhot ya ka kerteng jong u Immanuel ka bala batai ublei lambat gi ka banang kong habang yong Immanuel ka mot ublei ujiet ban em ko mangi ladangin pule go gospel Yohanes kalnong banengkong kadukhat banengkong adu balai nang ta kadukhat bakhat sao kaya thu yangi ba ujisu ula long nadu ka ba banengkong nang ta ula don bat ublei une ujisu ulong ublei uang da ula long ki eke baro om sim la long ka eke ru kabalalong klema u bat uni ujisu ulakan jado ong ka tien ka jong play kamu la chem ya ka jing long brio bat ula chong sa ha pedeng jongi upol habo Ukraine ha ka city jong u sekinong Filipil nong pa ar do khot ban re wanyau uong uba haba ulong ha ka dor ublei sim la nyau ya ka ban bat ban long marengkat ublei Henry ula pensudai la deu da chem ya ka dor banau haba ula jalong haka jing ya seriem kibriu haka city si Hebrew ka yathu yangi ya ubala pensyoi haki eki baro seriem yangi Henry Klampop ya ujisu la pensyoi ujisu utangan ong gospel Matius arpui khat pra ujisu sliang halor jong kading pna ujisu uyam hakmat ka jing tap ka jong ula seras ti namar ba ulong ublei ulong u Immanuel ujisu udon ro ekata ka jing sngolem ko pangidon bangi ki breu ujisu udon ro ya kata ka jinglong ka bak long kumangi ki breu ulong 100% ublei 100% ubreu de kata ka de ka jingmot ka banengkong haba ong Immanuel ublei lambat ngi kamut ublei ubajet ban iembat ngi nang ta ka benta sakawei pat habong Immanuel kamut ublei ubajet ban pat hapo jongi ban hapo jongi hakasti baar korin reu khan reu ko ong namar gi long ka yeng ublei ba kumba ublei ula ong ngan chong sa hapo jongki pat ngan yach ngop ha pedeng jongki ngan long ublei jongki kiru kin long upai lang jonga Jisu kwa ban syong hapo jongi hebong Immanuel kamut kwa ru banda hapo jongi na kata upol ubala experience ya kata ka jing ka jong ukres hapo ka jing jong u ong lasa nar pnai ngalam ba ukres ben ban nga Henry omshu manga Henry ukres ke nyoba hapo jonga pi ukres ke nyoba hapo jonga disngowo shisha aba ublei uwan nakakhet jong u nong thau ka bedeng bakhando uwan nakakhet jong u uwan ban shem ka jing long brio tang ba un yo hapo jongi men siem ka jong ublei men siem jong ublei hapo jongi kadang ka jing roi ka bong make room in your heart for God to write his story ajaka haka do no jong pi ba ublei un tho e kata ka story ka jong u pi kata ka de ka wei par ka banta haba ong Immanuel ka don sa wei par ka jingmot ka ba ngala kata ka jing sungu tu changa haba ong Immanuel ka mut ublei ubajet ru ban syong rengkat ban sa rengkat ban ngi pikan mau ka gospel Matius nong ba arpo pra kot ba arpo uang dahikai ya kaban sumari ki baro kat kabangala hukum yapi uang hakmi
ngan long rengkat bat pi halaka sengi hado ka bawai no ka perthei ong uji sukres dan kani ka kular ka ong ngan long rengkat bat pi halaka sengi hado ka bawai no ka perthei ai si she bru khat lai san ka ong ngan ino eme da lele ngan lendat no eme da lele upo la bu kren seki nong rom si nong rom ong weban penia khlat ingi na ka jing i ka jong kres kalanot ka sipa jing pen sitom ben na ka jing tangan ka jing lengkoi ka jing ma ka wait lam bat ukut nia hakabu ong don bala ken ban penia khlat no yangi na kata ka jing i ka jong play ka ba ukris Jesu namar balai ba ui Immanuel ujet ban don rengkat lambat gi tika khubor ka banga kwa ban ai men siam na ka benta jong pi wei pu wei kata kalong ken mau hawa pi rakhe ya ka ne ka jingwan nong preo ka jong Jesu ken mau ka ne ka wei bau ne ublei u Immanuel ulajet ban em ku mangi usngau thu biang ka jing siam jong pi usngau thu biang ka jing ka pi ya kan do usngau thu biang kita kitma ki ba pi ya ki ba pi ya lengba namar u em kumangi matkan mau sakoi pat u Immanuel u blei u jet ban em hapo jongi kaman toy yang i ladangin rakhe ka jingwan long priu ka jong Jesu lada u Jesu dang long sabar na ka do not ka jongi ai u Jesu un yo jaka ka do not ka jong pi ai ba un rong hapo jong ka do not ka jong pi nang ta abang Immanuel kamut ublei ubajet pan rengkat bat ngi tang hakani ka perthei Henry hadu ka bawai no ka perthei hamut hadu bom cukut udah kwa sisya nak takadau ngangan lek no pen krek ka jakai pi hakabangangan long piru pila ban long lang kamut ublei udah kwa sisya ba wan hiar nak kata ka khet bereng jong u shan ni perthei ba long ka lenti bangin lek pat sakata ka jaka ka ba wan tika jing ai men sia makan ka clip mat kalong habong Immanuel ublei lambat gi parlok ba ye kan ma wat lada phiyai lang ba ka them ka serngeu ka jing ya pro phirom dei ban shep tieng namar utrai long rangkat ba pi to ublei un kerku ya phi wei pui ki ba shas kor ka tien ka jong play hakan ni ka por amen.